Ka Joint Action Committee jong ki khon ki hajar kai ma so yong menta ka si sa si sien pat kilawan hang ne ha ki HDC kom ka jing bod dien ban pen kan mau ya ki HDC halor ka jing dawa ka jong ki ban weng no yo ling do jong ka hima so yong la ban kedau khandiat ba kane ka jing dawa jong ka JAC kala dei na do snam arjar ka khandai ban weng yo ne ling do jong ka hima so yong ba ba champang thaba halor ka nong rem ka jong ki ba ki ong ba ka don ka jing senchar be an Hadin kani ka jing dawa jong ka JAC hakini snam baladap nakaliang ka isi ka berem kala thung yo Sri igat pho ban toket halor kani ka jing dawa jong ka JAC ban weng yo lingdo te manta nakaliang jong ki bodien bang ya kani bat ke hadin bekila yo jing tip ba ka inquiry report kala don hang ni ha office te nakaliang jong ki manta si kilawan bang ban kerpat ya ka KCC ban bu ya ka jing dawa sa KCC ba kadai ban ai lang kan ai copy lang ya kata ka report halor ka jing toket ban ha ju opor ban dawa ya ka KCC ba kadai ban penkloy no ya ka jing penlong election ban jet no yo lingdo ba pura kai ma so yong te ban su thu kham bnya halor kan ka jing dawa jong ka JAC ngin yakran ba iba perning sabong iba dei chairman jong kan ka Joint Action Committee nakaliang jongi kum ka Joint Action Committee khut ge jari ma so yong menta ka sngi lawan ban kendu yo ba pensengan ban budin halor ka jing dawa jongi kum ka JAC kabalane la slam kene ka jing dawa jong ka JAC ka dei kabala sedang du samjar kandai ba ter hadu gini sngi ba menta ka ba nakaliang ka JAC i dawa berkata ka jing dawa ka bang kwan ban kan ma ko long ba halor ka jing dawa ban weng no yo ba champang thaba na ka khet lang do ship jong ma so yong kum ba ka long hadin ba ka jing dawa bar ka jing persa ka bajur na khun ge hajar jong ka hima so yong hapo ka jing alam jong ka JAC nilai mi pa ba house nam ar hajar ar puar ramba kala pa fa te kita kisnam nilai mi pa ba bat na lang sosial kelas suspend u ha arterik Desember jong nam hajar puar te hadin ba suspend yo ba champang thaba na lang sosial kala thung yo ba si po long kum administrator bat kum ba kalong menta pat na lang sosial ka thung yo ba pidian leng do thaba kum u akting leng do jong hima so yong te ke bangi kwa anak lang jongi ngi kwa ba na lam do na lang sosial ka deban weng no yo ba champang thaba na ka khet jong hima na khet leng do ship jong hima so yong hadin ba suspend yo ba champang thaba na lang executive jong ka sosial kala pha sa inquiry officer ban baru inquiry te hadin beladap inquiry ngila jeng tip ba nakaliang ka inquiry officer la pha ya ka inquiry report chaka executive jong sosial te ka bangi ya kran menta baru deputy CM kolong ba ngila kali hatola dep pan pulen em to ka inquiry report nakaliang deputy CM ong ba pat dep ban pulei te report ka bangi kwa na lang jungi kolong ba de ban perstat no ban kloy no ban pulei report bat lada don ki norim ke bas kam na lang jungi na lap ba don ki sha ka norim bas kam de ban weng no season don ya ka khat lang do ship ne ba bang thaba na ka masa yo te sakoi pat ka banta ka bangi kan hang ne kolong ba ngilai kan da ka basai ba ngi pan kopi lang ya to inquiry report mar kum ka JAC du man swai ngilai complain te la kon dong ngi kwa ban yo kopi ya ka report te yang i deputy CM mila kular ngi ba sai kopi ya ta report ka pat ka banta ka bangi kan habai dei ka jing kendu jongi menta kolong ba lada yau ba champang la ban weng no na ka khet jong mulung do ship ngi dawa ya sosial ba la kon dong ka dei ban pelong dak election ka batmai ban yo jit yo leng do ba pura ngai iba ha ka jing thung ni ki administrator ka jing thung ni acting leng do ngi ban kalong ka jing pentron ni jar kadar ko hima soyong kamuan ra ya ka jing ban bahan ba balai nomor ba i maki kum ki acting lane kum administrator kim la ban so fer ta jing ka ba kum ki khun ki hajar hima soyong ikendu na ka daw long ngi kwa ka JAC ka ba ngi kwa ka long ba la kon no dei ban kloy no ya kan ka kam bat ban thung ane ban batha ba kan don da election ka ba thamai khnang ba ngi yo election yo leng do ba pura la dangi pet ya ka statement jong ba champang thaba ha bai dei bat ka inquiry kam don lenti su ya ka sosial ba kan penek yo ba champang mar ka ka bangi yo ku labun ki kan don ba pen khen ha bai dei bat ka pisa pilan lelei nuksa kum exercise kata long nuksa tingi we exercise ka ba champang thaba ong ba ka exercise ka hapo ka hima ka bi arpoi hajar sinam te hendai ka bangi lap nak lang jongi ka ba tangga bangi lap ngiru ka poi kum ba silak sa phau ye flash phau jar sinam te hang ne ngi suthu ba nak lang ba champang ulam misuse ya ka pla tangka jong ka hima te skiwi pat ki banta ki bangi nak lang jongi ila lap bat ngin sapet pat ka inquiry report ka tho
Tenrei ban ong ba nak liang kesusul kan penne yang macam phang tabak ngasu ban liang jungi kam ngimna on pedang ba lo ta kan urem ba lada nak liang kesusul ka penne yo ba macam phang tabak nak liang jungi kum ki no nyalam jong aje JSC khut ge jar mas yong ya ban lej pai ba bat lada don kam ban tur pai ba hang de pol sil lo kata ka kan sa batai ka por te sawai pat ka benta ka bangi kan menta kumba ka JSC na du mensua kai layai dawa ba la kumno de bandon la ka jong ka ak apo ka hima soyong kam padon la ka jong ka ak habai de ban sa khata de ka bangan nak liang ka JSC la dawa ba la kumno de bandon la ka jong ka ak khana ban ya be irti ka ban ya be ya nanti kum chom sa khata te ngiyo jing tip dangsian ba nak liang ka diskusi kalau daban pas ya ka bil jong ka hima soyong te ndai ka bangi kan ba deputy CM menta ka long ba ka jing pas ya ka bil da ka estimati jong ka sosial kam siam la ya jong bilti kata kalau ba nak liang ka hima kala su let's say kala IT kala pa ai atau ka draft bill ka district council claim don ka public consultation na liang jungi kumpat ba nong song kun kajar nong song jong hima yang ngim yo jing tip ye ka bangi kwa kalong ba lak mo long ban pas ya ka bill jong ka hima ni hab kum ki khun ge jar jong hima yang gi ban pelang ki ba ki kentin ki perung to long ba long mentala su pas lendat ngi ki kuno song ngim tip ka bal tho ang to ka bill te ya mentang ngila ya kran ba yo deputy CM bat deputy CM ila kular ban ai copy hangi to ka bill ka ba ka su segala pas ada ngila yo to ka bill ngi sapet ka ba kita atau kebil kata kayak ke bang iya kan mentah ada sih kam ke bakum tu nilai yo cipin sai na i Sherman jongka JC dan nak liang ke JC hiru kadang tangkawi ki kentin ke baong lada dan kino hiru ki menteri la ne ki leng do raj la ne kino ki beri ki badang ong ban tangkwa ban pene yo ne uju leng do ban ong ban wan ha kejuk ka khat dan nak liang jong nak liang ke jongka joint action committee rengkat bagi kon ki hajar ki masayang kila long ki bala koloi ban mi madan la kalau hadus konsel la kalau hano honoro ban persya ya kan kam te lada don ki leng do rai ki badang kwa la ne ki eksekutif jongka ni ka hima kum bakal ale don bor ba pas yang ne basna ya kan ka ak bakal isna dari datip do dor hima la susnar ke eksekutif lain nak liang jongi imsim don kata kejingon ndai lada don kino pada ki bakwa pada ban pene hak ju ko nong rim ya uba sampang do tenak liang jongi ngi long kala kloi ban mi sakmat ban persya ya kan te tangkatang ko ban ong bat sakawiru habide bat ka habide bat kumno kerkum jiet ya kileng do ru tenak liang jongga joint action committee kat bikon hajar hima nak besai ngi keren bet cabaro kat baki eksekutif jongka hima lan kita kileng do raj ngi sordal lan menurut ki badan eksekutif jongka hima tingi kwa beda election jong paj ba bet baro ngi yo ban jiet ulung do ling ba ka jing jiet paj ba bet